ka national highway ha ki banta jong ka upar Shillong ka ba thmui ka ban penhe lani upgrade ka 4 lane ka badon lagi ni ding se bilat habaro shilenter jong ni ka surok kata nadu kithain laimer ter hadu sha nyomer but baro hingi sakhi juyo I kani ka ba penlong ya kino ya tenti man short bit but kring khmat jong ki haba pet ke jing itnat jong ki ding rei namar ke jing khap ngya kala penjenjar ki nong lek nong wan na kani kalimti ki basa sakate ka thai kumta ka sarkar kala rai ban penhe no ya kani ka surok henry kensan kala ja hakidi khendiat sngi kaba usiam badon burom ularai kensan ban pensangen no shwaya kani project namar ka jing I benut ban ot lane pom no yakini ding ki blalong kum ki ding don nam tade ki iconic pine trees ki bala don na kani surok la daki post nam ne daki spas nam ro ndrai klong ka wei pat ka banta ka ba na kani ka liang ka thain baro ki ba sakut ha ka jing deheng kali kila ong ba don kam chi shai ka ban pentre kam no kam stet namar ka jing ka bakia kendu hanrei ki don pat katto kat ni lani la khambun ru na kiliang ki jakasor ki bla kershan ya ka jing perkhat bat ka jing penkela jing mut jong siam ya ka ban pensange pom ya gini giding na ka banta ban sedap ya ka ni ka project te ngin ngap khandiat ka jing kran na iwei rurang ba ubadai na ka ni ka thain bat ubalong ro ka ju ka por ka mu MDC ngidon kam disuruh ke bobian na mutakaroi ke par kali kawan ngai pi labun ki long kemi long pa ki bo phone ni ani kinong mikma kumya aru ko baro ni to yele se kani ka suro namar tak tak phone jungi la do ka school la do ka college la do ka tam ka jam namar ba kala ki kate ka suro ka shakri ko West Hills District Brokaway, ke Southwest Hills District Brokaway, ke Babon, jauh ke district ke East Hills, mentali nado bakal na ke Shillong Tura Expressway, mentawat ki kali na Hills so berkelaya